khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Wat la kiba bun ki nongshong shnong kim da kynmaw than ïa ka sngi kyrpang ba ïoh jylla pura ka Meghalaya kaba la long mynta ka sngi ka 20 tarik Kyllalyngkot 2026. Hynrei uwei u rangbah u bym ïohi ki khmat u la rakhe marwei da kaba rwai jingrwai ïeit ri ha Khyndailad kaba la thoh Happy Meghalaya Day. Une u rangbah u bym ïohi ki khmat u dei uba la tip kyrteng kum u Benistar Kharpor, uba la wan rwai ha Khyndailad naduh ka por mynsngi haduh janmiet. Ha ka por ba u rwai kiba bun ki paidbah ki la wan noh ka jingïarap ba la buh ka borti ha khmat ban kyrshan ïa u. U Bah Benistar u la wan rwai da ka jingïarap u pyrsa bad ka kurim ban rah ïa ki speaker ban tem ha Khyndailad. U la pynpaw ba ka jingrakhe ka jingïoh jylla pura mynta ka sngi ka 20 tarik Kyllalyngkot 2026 ka dei namar u ai burom ïa ki nongïalam kiba rim kiba ïakhun ban ïoh jylla bad ïa ki nongïalam ba mynta. Phi pynithuh lem ïa ka kyrteng jong phi? Nga dei i Bah Benistar Kharpor, ba nga shong nga sah ha Laitkor. To phi ïathuh ïa ngi ba mynta ka sngi ka dei ka sngi kyrpang jong ka jylla Meghalaya. Te balei phi rwai kyrpang hangne ne, tang mynta ka sngi ne, lei phi thoh hangne ka signboard Meghalaya Day? Hooid, kane ka sngi ka 20 tarik jong u Kyllalyngkot man snem ngi ka jylla jong ngi ka rakhe ïa ka jingkynmaw ïa ka jingïoh jong ka ïa ka jylla ba pura naduh 1972. Te nga lade naduh ba dang leit skul ba duh mynta ruh nga sngewkynmaw ïeit lade. Nga sngewkynmaw ïeit ïa kane ka sngi namar ba dei lyngba kane ka sngi ba ïoh ban pyndon burom ïa ki riewshuwa ki longshuwa jong ngi, ki nongïalam kiba la len lade na bynta ka jingïaid shaphrang jong ngi ki briew kiba don ha kane ka jylla Khasi ne Garo ne Jaintia. Te ka pynlong kane nga mynta ka sngi, hooid nga shu nga rwai teng teng tang ba nga long shu rwai occasionally. Te kane ka sngi ruh nga jied kin ban long to ai ba ngan rakhe ïa kane ka sngi ngan pyndon burom ïa kine ki nongïalam jong ngi kiba la leit noh, bad ki nongïalam kiba mynta ruh kiba kit khlieh ban pyntylun ïa ki kam ki jam ïa ka jingroi ka par jong ka ri jong ngi, jong ka jylla jong ngi. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki da kaba nga rwai kaba nga nang ei, nga tem kaba nga nang ei ha kane ka sngi kane. Long ba phi kwah hi mar, phi marwei ne don ba ong ïa phi ban marwei hangne long ba ka Meghalaya Day mynta ka sngi? Nga ha kaba dei ba kane ka liang mynta ka sngi, kane ka kam program mynta ka sngi ym don mano mano ba kyntu ïa nga, hynrei ka dei ka jingkwah jong nga hi, nga la slang duh mano hi, tang ba long ki daw ba bun ba ngam lah pynkhreh bha. Te sa kawei ruh kane ka dei ka jaka paidbah te ban ong leh ban rwai bha da ka mynsiem ba da ka jinglong laitluid mo. Kam long kaba suk ma ngam ong ba ki paralok jong ngi ki ibeiñ lane ki ñiah. Nga hap pyrkhat hi ïa ki namar kiba die dukan, kiba die pharmacy, kiba don kine ki pharmacy, kiwei kiwei ban bam ban dih. Lada nga hala than ka sound system ka long kaba eh bha. Te wat la tang shi sngi ruh ka dei kaba eh bha namar ba kane ka dei ka business ruh ki kiba ïaid man ka sngi. Te ta daw tang sngi ruh ngam da rwai, nga shu rwai noh. Kum ka jingsngewnguh hynrei ngam lah pat ban leh ha ka jaka ba biang namar ba ka platform kam biang hangne. Phim da ïohi than ki khmat. Kumno phi poi hangne, mano ba rah ïa kine ki speaker, kumno ba phi lah ban poi hangne ban. Oh, nga lei ngam ïohi shuh hi khyndiat ruh. Hooid. To ki paralok jong ngi don kiba shu bakla namar ba peit ïa ki khmat jong nga ki biang. Ki khamtam kito ki paralok ba shu ïohi tang shiphang liak. Te nga ïathuh ïa phi baroh ki paralok ngam ïohi shuh. Nga shu ïathuh tang kaba dum ba shai. Te da phi wan hajan jong nga, ki khmat jong nga ki phai sha phi namar ba nga dang ithuh ïa ka syrngiew. Hynrei ngam ithuh shuh. Te hynrei haba dei ba kine ki tiar ki tar te nga da ïaid marwei, nga ïaid nga ïeng ha kine ki jaka nga lah beit. Tang ba long ba la bun ba kine ki tiar te nga hap pan jingïarap kine i kurim jong nga, kine i pyrsa jong nga, khun i para jong nga. Bad kawei ruh la bun ki tiar ki tar te ban don marwei kam long ba suk namar ngam i te ïoh rah, ngam tip mo. Ka dei. Don mano mano ba rah leh kam leh shu tiar te rah te ngan lah leh shuh. Te don kine pa ki paralok ba ki bahaïing jong nga, pyrsa jong nga i Dame Bor bad i kurim jong nga i Phan Lyngdoh ban synran lem te ka shngaiñ kine ki sound system. Phi rwai kumne mynta Meghalaya Day don ba donation ïa phi ne phi shu ïoh donation ba phi buh hangne ka box? Oh, nga shu ïoh donation na ki paralok ba shu ïoh man ka sngi mynta. Ki paidbah kiba ïaid kan ba phi rwai. Ïaid, ïaid. Namar ba nga khlem pynbna te mo ba ngan leh ïa ka sngi. Te ba phi ruh kin tip sha. Te phi ïathuh lem ïa ngi long ba kum kiei ki jingrwai ba phi rwai mynta kane ka dei ka sngi kyrpang jong ka jylla jong ngi. Nga mynta ka sngi nga jied kham bun ka jingshisha nga kwah rwai Garo Jaintia ruh tang ba ha ka jinglyngkot ka por ba khamtam Garo lei namar ngam nang mo, ka Jaintia te nga lah, nga sngewthuh hi ngam nang ban kren ruh nga sngewthuh tang ba ngam lah pat ban pynkhreh kein ïa ka jingrwai Jaintia te mynta hi nga pynkhreh tang ïa ka Khasi, kawei na ki associate language jong ngi. Bad ka English pat namar ka English te ngi kheiñ kum ka official language te nga rwai kein ïa ka jingrwai English bad Khasi. Te phi kum kiei ki jingrwai Khasi? Rwai Khasi nga rwai jong Bah Rona ba la rwai pat ba pynkylla jong Bah Maxwell. Hooid. Warjri jong Bah Desmond, hooid, jong Bah UN Sun. Hooid. UN Sun ki don jingrwai jingri ba sngewtynnat. Hooid. Te kum jong Aro Pde. Hooid. Te kata jong Catherine Pyngrope. Hooid. Bad ka jong ka na KSU album. Acha. Bad ka jong Bah Melvin ba nga rwai. Mynta jong. To phi sngew kumno ba ngi ïoh jylla Meghalaya jong hynrei bun ki bym rakhe, kim kynmaw ïa kane ka jingïoh leit leit. Hynrei phi marwei phi rakhe ïa kane. Nga tang ba nga ïa phi nga naduh ba nga leit skul, naduh leit skul hi nga tip ïa kine kine baroh. Te nga sngewtynnat ba nga sngewkhlaiñ hi ruh lade ba nga ïoh, ngi ïoh la ka jong ka jylla. Ngam ong ba nga isih ïa ka Assamese ne ka Assam ne. Hynrei ngi kum ka jaitbynriew ngi donkam hi ban don la ka jong ka jaka namar ba kham ïoh ban aïu kein ban pyntylun ïa ki kam jong ngi lane ban pynpaw ïa ki jingsngew jong ngi lane ban rah ïa lade shakhmat. Kum mynta lyngba jingdon jong ka jylla la jong ngi kum ki Garo ki lah ban pynbiang bha ïa ka ktien la jong lane ka jingim imlang sahlang jong ki, ngi ki Khasi ruh kumjuh, ki Jaintia ruh kumjuh. Te long kawei ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei ba u ai ïa ki nongïalam jong ngi ban trei shitom ban pynurlong ïa kane ka Meghalaya ban ïoh da ka jong ka jylla na ka Assam. Ban khnang ba ki briew kin ithuh ïa ka saiñdur jong U Blei ba kine ki jaitbynriew ruh ki dei kiba la thaw na U Blei bad lyngba la long na ngi rit paid kano kano ruh kane ngi lah pat ban ïaksaid ha kane ka imlang sahlang jong ngi. Kata ka dei ka jingkwah jong nga. Hooid kiwei ki paralok jong ngi pat te mo la ka jong ka jingsngewshem ma ki kim sngew ba da long kongsan eh trai la don bad ka Assam ruh biang hi. Ka mut nga pat ka mut ong ba nga isih ïa ka Assam, ngam isih tang long ba haba ngi ïoh ka jylla la jong ngi lah te ban synshar hi kan, ban synshar hi lane ban ngin ïaksaid hi lane ngin tip la ka jong ka kamram kan, ngim long shuh, ngim da don, ngin don kata ka jingkitkhlieh kaba kham kongsan shuh lane ba kham jur kan. Te khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Khublei shibun ïa phi ba. Hynrei ri lum bad dukha ïa ki dak ki shyllem ta. Khun ka ri na ai mynsiem ba ka pyrkhat ngi ong li. A chik sha sem hapdeng pat ki Khasi sa ki Jaintia sha tai sha pa. Baroh ki ngai hapdeng kum shipara. Hato marwan sha ki nongshillong. Meghalaya, this is home of the proud. Living on to feel so proud. Khasi Jaintia, together we embrace. Be as honor for every coming race. Ong ju don ngam sngewthuh kiba kynsha kumba jia ha kiwei pat ki ri. Ha jingïaseng ngi dei ka dor ïa la ka jong.